Unong yalam ke NPP uba penyat sing sim ulakam bakidon khat prangut ki MDC kentup ke NPP khat arngut bat ke Kongres hendriungut hapo kalama ke Khasi Hills Democratic Front banthau ya ke Executive Committee thamai Khasi Hills Autonomous District Council. Habakran menta ka khat khandai tarik jaliu arhaja aphaulai uba penyat ula thap kerteng kum ukertong CM ulaong bakidon bun kidau bom shanya shu yo CM uba Tito Starul Khain tangba unsa pelai lasai. Ulaong ba ke NPP ke Jensur Mensiam ban Ailat hadu Sausnem ya ke UDP banyalam ha ke HADC watla ka don khambun ki MDC. Kendiat Jepang ke ba yedai ba session ke pemerintah asing kumba pi iwe naki member lara ke NC yedai ba kaneka isi jo ba Tito Starul Khain te nakalian ke jungi la ia penbaik bandan ke wei ke kenhun hapo jong kenika HDC banyalam ya kenika isi ke mai kata kenhun ke kerteng ke Khasi Hills Democratic Front KHDF ke bayadan lang ke NPP ke bakentuk khat armut ki MDC jong ke parti NPP bat nakalian ke parti Kongres ke bakentuk hendriungut ki MDC te kamut hakan ke kenhuan ke batmai ke banyalam ya kenika isi ke pemerintah kan de ke kenhuan ke bandan khat ramut ki MDC te ha ke bede bat ki benta kumba kat ki rules ki kendon apo ki edi rules sisin baka isi ka laklam te lapen bena I chairman mene bahkan dan ka jing file ka nomination paper nam ta ka kamsi am ka banlang la shai ka jingjit file ka nomination artli is set ka way ka set ka ba propose da iba bajok pengro but la second da iba karnes sosyam te ka way pat ka set of nomination paper la propose ya ka kerteng jonga ku UCM batmai da iba bat scam dan tatyan MDC na po mayra bat la kershan da iba fantin jela kedong te bat baro la syami kini ki nomination paper hadin ka scrutiny bamane ka sni ka long ka por khat arch pawa bat ki biang lut dong shudong bat kumba yo jingtip ba mdan ba file diki pat habide bukan ka nomination jong ka kamsi am te kan datang akan yang jongi te la shai ka sni khape baje kan dan ka election CM but ki bentar se ki bangun kran kham dan kam le si ki mat ki bakongsan ki banginya trainang ni shikamat ya kata baru masa kran kham shai la shai ka sni Kani ka pelong ya kani ka KDF ban ni kani ka MC persa ka isi ke bawah lam nak dari ba kita ba kuma pilai slow mene ka style of functioning kat kum ka motion ka bala move dari way ni member te kata hi baru ngatrai kidan laki jom kidau dengan iklan hamni ro mam kwa hi namangi parawe trelang hi aga isi ke bah lalit no tena soba namar bom dan chule se ka jingya baik ke jing stu jingmut ka sami kan ka jing yalam no da kawai ka kenhon ya kan isi mai ni bai ba titos ba titos di perlok bai ye ke jan den ka parti UDP te Henry hape kan ba titos long si yang mentah la janlais nam duna orang bakala bangidan ban support lagi ban trelang tinggi imde ka jo parti nidan la ka jo parti te ban ong ke bande ka jing betray dan jing shat kala kamla bandong ban shu define nya kenika rukom ya kenika session ke komunikasi kumbai kran ni kata ka bangim la bang kedian namal hapo district council hi kalau autonomous ba nakalian ke parti jong no ru
ngila banyatre batnu ki kenhuan lu lada dei baki independent dan dei baki parti ki badan hangni ngila banyatre la ketang ka wei pat kata ka thong ka jungi ka longba ka council interest ka dei ka hakmat ya bat ka district council hi ka dei ba ka wei na ki thong ki bangi bu hakmat ba habangi dan kanunu kenhuan ban yalam ban sensha kan dei ka jingelam ka ba ngin kin tiu sha ya ka district council ka bala aibor ngin ba ka 6 studio kani ka Khasi Hills Democratic Front ka bathmai ka kanhuan ban yalam ki si bathmai long chairman dangat but in long secretary iba tibor lam patha assistant secretary long ba kanas soshan but vice chairman in long ba PNC ngi tho ya kan numbers nadu menung ila de ban shimti henry ngi jinsur man sim ba na ka NPP ni ailat sha te ngi ong ka UDP kala ilam south nam ailat no ka ngi ru sis nam te but kanam dan hi bala ban khang haka sensha ba kan bangin yalam ne bangin lead ya ka isi le ne ka government le lane bangin ya trelang ba no ta kan let's say ni kumeneru ni dan khat nyong but na ka UDP ru don menengi isya bakim support ECM te ya kata ka kan mapatai lut mga maway ni la dengi pe ka numbers ni la de ban shim na du shis nam shwa ni la dan numbers kala bon numbers rei la ai la kani ka term ka dan sansnam sausnam la lead ka UDP ni ong ba ai la na ni ta ni ka shis nam bangin lead but kamin motif ka nongrem hi ka longba ngiru ni wanda ka mensim jing kle hapo council baru ki members ni dan mensim jing kle bangiwan ndai basha yalam baklah no ndai bansha control bansha direct no kumbala penpam henry dan la ka jong ka jing kle la ka jong ka responsibility bak la ka jong ka juba bangin ash pai ba dei mangi te henry ya ka kampat bade council ni sutu khamha ke but ngin yo bi ke jing kersha na pai ba ma habakut ngin trai ya ka interest jong ka council but ya ki pai ba hapo kan ni ka jurisdiction jong ki HDC ki don ki babun ki experience ki newcomer but ni la ya don lang baro ki samla but ki riurang ba ngeng scam nam artatin baka buram jong council sai sin ba ni yo ban ra limba jing trai kam desi ka ban long kan kam ba ban ki isi ka ba ngala juba mentat baro mengi ki MDC badan hani ka kenhuan khat prangut ngidan la ka jong jing ke kle unjudan yanga shimet nani no ki members bandan nong control bandan nong direct ngishim ya ka jing ke kle ngishim ya karai de mengi shimet wat ngasoba kanam dan jing dei ba kata ka direction jong ka high command kani katai nama hapo council hi ka long autonomous pila ban kendit meneru kumno NPP la ban to ilang ba congress mo na padang jopi te namar ta ka daw ka beauty hangni ka long haki HDC hi ngi kiba ka kenhun ka ban yalami ka isi kala ban itrei ba no kam dan jing kan te ya ka kam jong ka state kaya la ka jong ka kam council kaya jong rules te ki sin ba yo priang hi kashuki chairman ya kanu ka notice before the house te komut first hour hab ibn pendap shay kita hab ban yatu ya ka house but ka house kala la ai ka dip ban ya chakmat ikani ka subject te kanam dan jing e video kita